kublai pikinang pet baro bat kumju yaki subscriber te menta kindiat nginya pai sha ka aku bor ka blami na pokari Amerika bat ka aku bor ka long ba men khat arterik ubnai Desember usnam hajar arpau uwei u customer ubana ka te kari Amerika ula Sngewlem ya kawei ka restoran ka bakar ka Anthony's coal fired pizza restaurant kabadai ka Italian restaurant kabadan hakatai ka nong ba Pennsylvania ka bahapa pokari Amerika une customer ula Sngewlem da ka ba siew tam ya ka bai bam jong u mana ka jingshisha ka bai bam jong u ka dai kumba ars pa $100 lane khasan hajar tam henry ula siew sunan hadu $100 lane lailak shiteng tam pala ong ba ka ne ka jingle jong ne u customer ya ka ne ka restaurant ka dai hadien ba ka dai ka restaurant kam sim la ya yau ai satya menta usnam namar ka ne ka jingpang covid khat khandai ka bala jor ba ha po kari Amerika pala ong ru ba kinang tray chang ka ka restaurant kabari ka Italian restaurant kila Sngewlem yu ne briew bekla ai kublai ru yu ne briew bat ki ang ba kim dan i ban kren hendai tang ka kantin kublai ya une briew namar ba ula le ya ka ba snowtenat ya ka ka restaurant bat u manager ka ka restaurant ula ang ba kinang tray jong umenta kila yu ya ka ka pizza bat kila lapan like ka sngo ba ka ne ka Christmas ka bansawan ha ka ka ri Amerika bala ang ba ka ne ka kubuar la sapriang hakalang saudang jang ka ri Amerika bat kumjuru hakalang saudang jang ka perthai bat la yithuru ba ya une briew ubade customer bala le ya ne ka kamba amsim la ithu dan am sim lapan idur hapo ke social media te takat ne ka video menta ka janmet ya pikinang pet baro ang sa isyam yang parha ka we ka video ka bansawan